nga ai khuble ye phi barok ki bape ye gani ke video hagani ke por hagani ke video ngan jubab shubun bha ki jingkeli ki ba phikeli hagadu ke video ke bladap bangi batai shapang uni fruit fly uskan bo pelong ksan haki so bar haki juhur ki jongi bon bhanap deng jong phi ki bokwa ban tip kumno ban shna ye gani ke trap daga bapendon kam deki bilor nang ta don pedeng jong phiru ki bakeli nang nungin yo kini ke dawai ke kerteng jong kini ke dawai te shibun bhagi ni jingkli ba phila kli ki bangamla ban jubab e phi we pe we ke do video ke bladam nang baki comment te kini video ngan jubab lu de ki baro te phi pe kini ke video hadu bakut nang ba phinyo kini ke jingtip ke badon kambha te menta ke banong kong e nyin pen i phi kumno ba phin sna hi ya kini ke trap dek ba phi penon kam dek kini ki bilor ki ba phila dep ban pendon kam nengkong pidon kam ban ot ye kini ki ding lengkhot ki bar khyang khnang ba phila ban inject yu new dawai bat bo un bat ye kini ki jing sngem jong dawai ba kini ki jing sma khala ban ne te phila ban pen kam de kino ki ding ki bala ban kjet te phi hap ot hakta rukom bo kani ka size ba ka jing lengkot ba ka jing jrong ki la ban rung ha uniu tien jong new bilar ngi hang ne ngi pedon kam dagi neki diang plywood phila ban pedon kam dagi neki plywood ru ki bar ben kumba nriu MMA Daman tangan pen I kumno ban sam thleu kini ki botol na ka ban taban le yo tu trap ni dei ban sam ka wei haneng ka wei harum mendei ban sam mar persya kuntu pila yo I hang ni ka wei hang ni ka wei daman tapat ngan sam saya ujik tap nang ba nin yo ban tek sai in sampai nang ni na marpedeng kumtu tang kumtu kalong ko besuk ba karukom men sam yakini ki botol kedon kamban sam ar caka bat kim day pat ban long direct mar persya ni day ban sam uwe hang ni hapo bat uwe hang ni haneng de khnang ba kiskan ki barung nang ni kinom mi shatay te ngin tap pat sa uni hang ni ngila injek yaki dawai ki ban pensma ubi ya kiskan khnang ba kinrung ngila sam thliu ya uni uching tam ni sate takini ki ksai peker komte ki ksai ba kinom hiar shani shopo bat kinom kiu shalor ni habante eki te menta ngin tap ya uni dawai itu bat ngin set scam to hang ni kumba sipawa ya uni botol pan ni don kam ban pendap da ka kabalak le lang bat usof te ilate kumni haki jhur te kiskan kiba yo sngow ya ka jingsma ubi kin wan ban boy bat kin wat ya ki kliu kin yo ban rung hang ni bat hadin ba kila shat pelun ya kini ki dawai ke ka penlong ki bakin buat bat kin hap no hakani ka te andah baki hap hang ni ki yap no de mentangan pen I kumno ban injek ya kani kadawai ha kini kiding Betul.
Pementah padang peni kuno ban clear ya soft bat ban tap hakiniki batal. Kadau bangi the ya gini ki sop kalong ba ki knyang ba hap hang ni kin kan long bat ya ka thap niang ka chongki bat ba kin nom la shu ya ka ban her kin yak tangkat tu la biangไปพินหางนี้พินอยู่อีตั้งกระจิงสมาตั้งกุมตูตั้งชิพังไปกินกิสการกิลาสดังแต่ยากับบัญญาบอยบัญญาวันกระจิงบุญชิชากิสการชนิกาอารีบอยกระจงีกะลงกะบาปลัดหดูกตากตาบัดกระดาลงชิชากระจิงดูนองกะบาคราวyangนี้กีนองแรบละดางิมตรับไปกินกิสการdah kebangi trap kumni te ngangai pa minsa yo nong shibun namar baki so kichur kinnom utsu lumba kacing dacong kiskai topik mentah tang daki second kacing sma jong kanika dawa injek hang ni hapo kala POE gini kiskan mentah kilau one ya boy but tu hiken sarung no haki hang ni hapo te kapen I shisha ba kacing bun jong kini ki fa than ri phoi jongi kalong ko bachelei hadu kata-kata lada ngim trap sisyakan don kecing julor ka bobon yang iki nong rep kumtangi don kamban le ya kenika trap Timenta hagbayadei bat kenika dawai pan kekerteng jong kenika dawai kadai methyl eugenol kani kadi kedawai ke badan hapo jong kini ki bilor ke balak ban kring hi kini ki skany chenrang ha kani ke trap ti ki don ruki bakhot da ka fruit fly attractant hari kani ke dawai ke badan hapo pan kani ke chemical hi ni khot ya ka methyl eugenol ti don bon bhanap deng jong phiru bakali ni shene shawes khasi hel ngin yo na ai don na preng ju phi ong ni nang ni na juwai ngin yo na ai phi ong yo na em na shlong kalong ka ba e baha ban jubab na marba ngampat ju persang ban wat segitu ki than jong phi
namar le se yo ong don yo kam don pat la ong kam don ru yo ka don pat na kata ka daw ngan ong pi ba ka bhai pi ba phin wat shwa bat persang ban wat ki tu gi than bat ki dong bat ki jaka jong pi le se yo ka don la ka don ka bha palat la da kam don pat phila ban kontak engi bat wan shim nang ni na Persara Horticulture Nursery nang ni ngi bo e ni gi dawai phila ban yo e ni gi dawai methylogenol ba phila ban padon kam ban trap e ni gi skan ti persang shwa ban wat ha shlong la ne ki tu jaka ba phidon la da dei ba phiyo na ki tu jaka ka bha palat ba kan kham suk chu shu e phi ti la da don na pring jong phi pat ki ba mut ban wan shim e ni ga dawai nangi nang ni na Persara Horticulture Nursery phila ban page kini ki contact bingi la bo ka don ru ka Google Map location hapo description phila ban page nang tu phila ban wan se kini ki jaka bat shim mi kini ki dawai te tangkat ni kini ki video nyen pun kut na ngait ba kini ki video kan long ka jingman toy ba ka jingkar khu ba kraw ya phi baro bat kham tam mi ki nong rep ha ka jala ka jungi khublei shubon ublen kur khu ya phi baro nyen sai shampat ha ka video ko ban sawan